Menta kasi kaladon ke jingle jurip ya ke caka terlihat mau ki badon hakathan kiling riboy hakaba ke kenhun ki officer na Meghalaya bat Assam lasenran ki daki pulit Meghalaya bat Assam. Henry ketika jingle jurip lalap no ba kalathut hadin ba lalap da ke kenhun ki nongtho kubor bat ki bala persyang ban keli pertheu halor ketika jing jurip. Henry ki klem yuthu ne batai ai ruem halor ketika jingle jurip ya ketika caka terlihat mau penban ki le bekyar bat penkut no sendon ya ka jing jurip. Habe dei ketika jing le jurip layo jing tip ba kate ke kenhun nengkong ki la lej ban jurip ya ka USDM bat hadin kata ki satmu ban jurip ya ki babun ki jaka terlihat mau ki badon hakathan kiling. Henry ketika jing temu lej jurip lut ya baro ki jaka terlihat mau kala pulom no bat ba ki klem lej jurip lut ya baro tang maria tip ba ki nongtho khubor ki layo jing tip halor ketika jing temu jurip jongki. Habalap hakapor balai jurip layo i ba ladon shibun ki officer Meghalaya bat Assam ki balasenran daki pulit. Henry hakaba ke kenhun nongtho khubor ki la persyang ban keli Henry halor kate ke jingle jurip ki la shuphat kensan bat haba ki nongtho khubor ki la persyang ban buddin ki la shulej tangdap hakawai ke jaka bat nang tapat ki la shulej bej sha Assam. Halor kate ke jing jurip wat ki officer ka Riboy district ki klem yathu ne kreni ai ruem bat layo jing tip ba wat makiru ki la shuyo ya ka jing tip ka ba kerki ladon we ubreu uba ki breu jong ka than kiling ki la yathu ba udei uba tip kerteng kum ujitul dekha ha ka ba ki la keno ba dei ma uba long kum unong ai but halor kate ka kambaro ka bala penlong ya ki breu na Assam bakin muslia sha Meghalaya. Habai dei kate kabala jam ta kasngi na kalyang kasnong kathain kiling bat kinong elam snong ki lapan pau ba kane kade ka jing yurot ya ka hok kum kinong elam snong bakim burom shu wat ban pentip shaki nong elam snong ha ka ba kilej ban khandra ne le ya ka no kono ka kam kat kum ki kendon ain ha ka ba kila ban rap ru kane ka jingle jong ki breu na jela Assam ka pensubajur ba kala bandon ki ai shalendat tang banyo nong ki katto katne ki he na kacela Assam.